Khublei phi ki nongpeit baroh bad kumjuh ïa ki subscriber. Te mynta khyndiat ngin ïa phai sha ka khubor kaba la mih napoh ka ri USA. La ïathuh ba kine ki dohkha salmon kaba dei ka ktien phareng bad ka ktien Khasi ngam tip. Lada don na pdeng jong phi ba ithuh ïa kine ki jait dohkha bad tip kyrteng Khasi, sa shu comment hapoh jong kane ka video. Te la ong ba kine ki dohkha salmon da ki hajar tylli la ïa mih ha katei ka surok ba kaba don ha katei ka shnong Shelton kaba hap hapoh West Washington hapoh ka ri America. La ong ba kine ki dohkha salmon da ki hajar tylli ki cross beit man man u snem ïa katei ka surok ba ha katei ka shnong Shelton. Bad la ong ruh ba kine ki dohkha ki la ïa mih na katei ka wah ba hi kaba don ha katei ka shnong ba ka kyrteng jong kane ka wah ka dei ka Skokomish. Bad la ong ruh ba kine ki dohkha ki pynlyngngoh shisha ïa ki briew kiba shong ha katei ka shnong bad kim tip na kaei ka daw ba kine ki dohkha man man la u snem ki ïa cross beit ïa katei ka surok bad jam beit sha shiliang jong katei ka wah ha katei ka shnong. Bad don ruh ki briew kiba la ïoh jingtip lane kiba la liwat bniah halor kane ka jingleh jong kine ki dohkha bad ki la ong ba kane ka jingleh jong kine ki dohkha ym dei ba ki shu cross sngewbha lane shu cross ïa katei ka surok, hynrei ka dei ba ki leit kha pylleng lane ki leit shna ban kha pylleng. Bad la ong ruh ba katno jingi shongkun lane jingitynnad ka ri shaphareng ha kaba ki briew kim ju leh dusmon lane pynïap dusmon ïa kino kino ki jingthaw kiba U Blei u la thaw. Bad haba ïa i kum kine ki jait lane ki dohkha ba ki mih sha ki shnong ki thaw, katno itynnad shisha ka ri bad kumjuh ruh ki shnong ki thaw. Sngap kane ka jingkren ine i Hybrid kaba la pynshoh bieit shisha. Da ong sha me shong to. Me ai to, me ai ïa ka chik ka 600. 600. Long me li ai lo kata ka chik lo 600. Te ba ïa ïa mata. Bong. Bong, bong, 600 kata. Shong, shong to, shong, shong, shong to. Hai ma me long ñiah kali. Ba khlem akor. Khamtam mynmiet ha lynti shnong don street light. Ai high beam. Ki light ha khmat beit puk. Ka kali te 7 lak. Jabieng 2 tyngka. Ha lynti shnong ïa da ka dim ym ka high beam. Te ta kane khubor mynta ka janmiet ngin sa ïashem biang pat ha kawei ka video kaban sa wan.